Khlor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabala Snakerpang, Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. If you're having a good time, say, oh yeah! Ladies and gentlemen, welcome to the greatest show on earth. We got some of the most amazing dancers from around the world tonight. Superintendent of Police ka West Jente Hills District ula pentip deng ba ka Kruak Khubor ba ka lai putri Urisau arajar opsam lalap ika Shyieng Briew na ka Khlaw ranchi kabadan na fisnang Mookyndur ki pulit gila le kabadan kambat ka jing toket kerang yat ban ithu la ka dei ka jongnu na kini ki caka ki pulit gila lap yok sai ubasau lai tadi shabi bat woypin la karpat ki pat ba ban pentip syaki pulit la da dan jing tip ai halor kan ye khnang ban lap ka dei ka Shyieng jongnu bala karpat ban pentip hapo sansngi syaki thanat ki bajantam la ni sya umolong bit hau